Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ladadung ne shai kum snipi perlai ha jingi jonga Phlim kum ta nga perkatang ya pi na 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 monkey for monkey skin na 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 Ka Phlim Jingim ka bansapan ibiyang habiju cinema Shillong kan sa Pynlong no ia ka final jong ka Jingïakop Shad ka baay kerteng khasi dancing competition arhajar apawar ha ka arpaw saw Tarik Nailur arhajar apawar ha khasi national dorbar hall Mawkhar Shillong ka bansdang nadu ka por shipaw shiteng menstem ka por bansa miki khusna miki nong job kan long ha ka por san baje janmin ha ka tei hi ka sngi ha ka ba uba HM Shangpliang UMLA ka Mawsonram constituency unlong kumu kongsan uba Titos Khan ubadai UCEM ka KHADC bat uba ransom sutnga u executive engineer barim katnat PWD kinlong kum kisembut kongsan bat uba embha lang simle ubadai UMLA barim ka Maulai constituency unlong kum unong sha khot ngobha uba kerpang ha ka jingadon lang kiting shop ki puran jong ki Phlim khasi bat kinong ak Phlim ki bala khot ngobha Phlim dadon kam siu bairung ka jingmi na ka ne ka Jingïakop ka Phlim Jingim kan ai jingarap ya ka once dance evolution ka jaka Shad jong uba one bed Shangpliang ka badon hamaulai ka ban sarakhe ka jingdap arpau sans nem ka jingai lenti jongka ka ban long hagini ki banai ki banwan ban pensngan hakapor sam khusna mi ki nong job hakapor janmin ka ken hun Shad na ka once dance evolution kan ai jingshan ka nong job haka khasi dancing and singing competition ka kong Andriana Kharsim yong kan ai jingrai badon ai jingshad na kiting shop bat puran ka Phlim Jingim ki nong job ki bala sha jiet na ka semi final bekin shad ka final ki don palat san phongun ki jingrai bala dep shad haka first round bat semi final om sha shu ba phin shad haka final henry ki hab jiet da ki be ki jingrai ki bala dep bu ki khusnam ha kane ka Jingïakop khasi dancing competition arhajar apawar ki long baningkong leni ka first prize da ka scooty haka kerdan ka baar arphusan hajar tingka haka kerdan ka balai shipho hajar tingka haka kerdan ka basaw san hajar tingka haka kerdan ka basan saw hajar tingka haka kerdan ka bahanriu lai hajar tingka ka kerdan bahnyo lai hajar tingka haka kerdan bapra lai hajar tingka haka kerdan ke bakandai lai hajar tingka bat haka kerdan ke besipau lai hajar tingka namar baduna palat ke bami khmat man ki district ha kene ke final kumtala pendu no yakini ki special prize na ke benta ki district Henry on jet no tangi consolation prize kata saungut ki kenthai bat saungut ki shenrang ki nong bishar ha kene ke Jingïakop Shad ki long uba Michael Simyong bat Junisha lengdo Nagalyang ka Phlim Jingim ka kitbok ya baro kinong siyam benta bapin le baha kani ka final. Badang yan Ipor kisngi ngak mensisya Bandam bating Ngampa bantok Kay bangadon Nadu mensim Ya pingaman Ladadung ne syai kum snipi perlai Hajingi jonga Phlim kum ta Nga perkatang ya pinana Na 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 Sakakpo Tang bakin ong ubriu barius pa Pen he shu ya la kakpo itrang kidakwa Oh yeah Kanu mensim jonga kakmen Lada yang api ai jing tengen Habaya pi ngala kendo Shakang Nas ngau ko pa shang mar we hare klau
pin priang lagi kentin ki basur juba bapi ai ibatiang ki kular jongan ken ko ngan rida akor por sekmat kin mara stad hangria pingan kle Young, hey du, che wala pikat ni. Young, hey du, che wala pikat ni. 'Cause I've been waiting for you, but you wanna say that I'm too much for you. Young, hey du, che wala ineni. Shishaya piju borna lain lama pi tiknangan bit ngan ktain takik tibajen ngan kdobia pi hakut shadem arong aklem boy berkat komijeng so happy kan bat henry kiktin bat yang jong ping akin mau yakiman lakasi. Jingim hat bertai am dan jing ku fly haba kaspa New York der high waram le ran wat num pet cha cha glad na baro ki jing ku fly She's seen, she's now. Jingïakop. Hajingat nanti kumshi paralo kijingyamai kijingyanya kiwan kinle. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.